Hakamiyat jong ka arpun riu trik uliber ajab san. Hakapur Nongshong ki Nongshong Shnong jong ka mau pedeng. Ke Shnong ke badan hakapur jong ka Meghalaya Assam. Bat ke bahap ha siang police outpost jong ka Rangbah district kiliok bat ya Ngut ki Rangbah. Bat layok Kurup artli ke Suloi bat ke dok Hati ke bala terkhong. Kini ki Ngut ki bala syakem. Kidai ki bala tip kerteng kum ukiu news mukti na ke Shnong kor hadam bat uje trail umba na ke Shnong pam latar. Bahap apa ka soalat police station Rangbah district. Kam hadien ki polit ki lawan ban simti yakini ki brio. Bat ki lara ki tiar balayok Kurup naki bat kumju ka dok na ka benta ban phak le ya ka FSL examination. La suba begini ki Ngut ki Rangbah. Kidai ki badan kiti ban penyap ki arli ki Hati na Sonapur range. Ka bahap ha Kurup East Division jong ka Assam. Namar baki officer jong ka range. Kila pentip baki dan arli ki Hati ki bala syak penyap. Yakini baro Ngut ladap register case ha Khanapara police station kat kum ka case number 0903 2025 U/S 325612 35 BNS RW section 251271 Arms Act bat kajing toket kerangya chakmat.